Halo prolog, mentang ngadon hang ne hadom marwein, kajaka ke badang syupin longshan, ya kene ka winter festival menha kene ka sitarik. Ngakwa ban pensyai phi hang ne ki bom patip syapang kadom marwein. Nomor bun ki bak phun bat ki bakali yanga syapang kadom marwein ha Mawlaisyiem. Dingakwa ban pensyai hang ne ba ka Mawlaisyiem kamdon ya kadom marwein lane ka kendau jong ka kur marwen hoj kidon sibun ki kur marwen jongi ha Mawlaisyiem den rei kam don ka kendau jong ka kur ka don tang ki kendau simet jong ki rei ka ni ka dom marwen ka ba phia kali ka hap ka snong wahliewlong kini ki chaka ki ba kham madan bat snong umkrem kite ki chaka pet kai ki lom ki ba kham kanjang ka ba long kum ki beu pon kiu don ki mau ki bali halor jong ite ki lum ka ban internet ya kine ki chaka ki hap haka she haka Mawiang syiemship eastern west kasel district henrei ka Mawlaisyiem ka hap haka syiemship bat saka wepat ka Mawlaisyiem ka don ka hap haka nobo sopho syiemship haka ju ka district ni don bat haka ju ke area ohoj ladon de se kibale start klam dawat benia ladangiwat haka google misyam bat ngilap kadon shisha ba kadom marwen ha Mawlaisyiem henrei kani kamlong ka ba shisha kani ka chaka oi kalong ka ba internet ka kring om tang kibana jan henrei wat kibana cengai ro kiwan pet kai ya kani ka cing internet bat ka cing pengat jong kani ka chaka haduk mentam ni ki bawan yat kai dan dewan piknik kidon shibun ka peni ba internet shisha te meno prosdang ban pau perthei nani ka sedang wa kibril kin wan pet kai wan jat kai yan sawan ra ka wepat ka video ka bangan syiemship hang ni meno sedang cing internet rane meno sedang pau perthei hak wede bat kani chaka